Shubor nakaslem jong unongsan hima. U MLA Kanongpo constituency uba Meralbons im hagasngi palay ula pentip basyan yaki arts pasan phongut kilongkmi nongthan jan rindia kinyo no yagasong pisa jingerap nakasarkar jilla lingba ka scheme CM Elevate yakani uba Meralbon ulayathu hadin ba lawai ka jingelang bat kinongthan jan rindia banakathan ribhoi district bat ki bahap hapo ka umling CNRD block Hakajinge don lang ki he officer katanat Meghalaya Basin Management Agency bat katanat textile jangka sarkar jilla. Uba Meralbon habakran siya kinong tho kubor ulayat ho. Baula lum ya kani kajinge lang hadin baula yo pediang ya kajing ujor na kilong kami nong than jan. Bakimpat yo ya kasong jinge rapisa balapan mang na kasarkar lingba ka scheme CM Elevate na do usnem arhajar apusaw kabayat lingba katanat MBMA. Shu ulayathu bagi ars pasan phongut kinong thanjan rindia kinyo mar nyo pupra hajar bat na kane khatsan hajar kadai na kabenta jong karam bat san pasan kadai kaba kinong thanjan kin haban yarap kin show hapo shisnem uba Meralbon ulayathu bagi kinong thanjan rindia kibayo jingerap lingba ka scheme CM Elevate kideban penkhot ya karam hapo nyosnem Kumu MLA kathan ngalayo pediang ya kajing ujor na kilong kami bathan jan rindia. Bat day namar kani lalum ya kajing lang bat kilong kami ha kajing don lang ki he officer na katanat MBMA bat katanat textile ka sarkar Meghalaya. Loong uba Meralbon. Madagasngi nilayo ban lum ya ka meeting ka BD bat ki nong thanjan ki Weavers nampo ki babuni di nampo umling sin ari block na Ribhoi district ki bahap po ka nampo constituency ka BD bat ka wi ni ki mat ki ba komsan ba baniyo ya gili ki jengarap ki bina kadian jong suka kani ka bangilum meeting Madagasngi di berdekat sia ka scheme CM Elevate ka baki nong thanjan ki Weavers ki jong hanlum ki dei baniyo nampo area ni isutu sarkar kala persyang ban biang di kam di bubun mening la yo ban khot ye executive director jongka MBMA nembat ke official kumjuru director jongka textile department baki district handum officer joli ban review ya ki babun ki project ki ba ki nong thanjan joli kila dep ban yo ban hagaju kopor ya ki badang dei ban yo Pat kamtam gini ginong tanjungi kiba don rengkat Madagasngi yang ni kiba apply ya kani CM Elevate usnem aja pusau de kidon ki issue kiba ki kimsam layo adu mentah kadang-kadang lokot gini meeting ban penting kena bakin yo no ya kitu ki jingarap kiba kidei ban yo ha ka ban yo ya ki provision kepada bikin ai ya ka lum bat hagaju ka por ban yo ya ka working capital bikin tit ksai tenta ter ka bakan thup ya kan ka amount ya ka bakila ai kerpang na kam tag individual ki yo kumba nyo ko prahajar ki we individual beneficiary ba bahang ne ka don ka loan component ka bakum khat san hajar ki ka loan ka bakin hapan siupat na lor ka individual contribution ko 100% na gilang ki beneficiary ta ka beri berkani gidon ki issue kendiat mentala arsnem dona tam mentak kim syam layo ten tagadau ngi dalum ya kene meeting Madagasngi ban ngi shine ngi ya kren ban bangi penpau jeng sungu ka mentai jeng ngi ginong thang gi jeng ngi ki bala shipkhia ban ya wan ka ngi kecaka office jeng ni bat komju ke official na kalian jeng ka sarkar ki bala pensyai ki bala pentikena ba kan ya baik nang nek sakmat kat bala ngin persyang usi jeng dunang ni ang tai kindon ni genre ngin persyang kat bala ban pentikena ba kini ki jengerap nang ba jeng CM Elevate kin poi saki nong than ki ba ki jungi alor kani ki mat ki bagi review bat ki officer ki long hakabidi bat ki we de ki bentaro ki badon jong ki group jong ki society jong ki SAG ru ki thuk lang ni ya ki bagi sayo ya kini ki jengerap kan kham he ki jengerap hakabidi bat kini ki group bat ki SAG bat ki sayo bat kan long ga jingker khu na gum ta jong ki haki por ki banwan ta kabdi mdak sing ka meeting bang yalum lang bagi official giri halor ga ta ka phang ki jengerap ki bat ki nong than gi jong ki
beri usai rendia erisil yo yang jengerap agi jengian jongka por sekat Kumbakat nu ngut rai gini ki no. ki ban yo ya kalum ki barok ki total but individual but kini ki group kin aspa sampo ki ban yo ya ki kini ki frame loom ki kan ki bakin sa supply na kalian jongka sorkar but kumju kini yo anak ni ka aman ko melong ki meni kan don ro working capital ka bai tray bai chit sai ki sayo kan sa rum ki account ki Long bakadon ka jing delay ban ai gini ka jing rap ikine what is the problem faced by them? Kadon ka isu kendiat hang ni tinggal ya sort out di kita meni banyak shy banyak baik jadi nak kadau ba ngelakot kenang ir meeting rumah ba kini ki nong than ki lawan kendu yang aku MLD kadang masalup ini meeting ban pembek ban lek kloi bat ya kini ngila ya shimnya garai meni bau kapok lai lagum no ya working capital bikin penlai polai tu malah kuno ya kini gilum ban pendep ban perpoi jadi bani siri sapo lai benai kita gede punya lah ya keren